ngin jam shushu shakan khot ka blai fuwe. Ni kan khot ka blai Siamo fuwe. To katu ko dukhat ko lai po kadai ka dukhat ka ba penpau shina ba u Jacob u don ha kaya ka ba u dap jinghun ba kaya ba u dap jingmen pura dalangi phai shaka lennong ka ba lai punyo Genesis lai punyo ka dukhat ko lai pusan ikan mau ba u Jacob usmosi u diau lakum un yam na namar ba ka kubor ka ba u yo nalaki jang ki khon shipang wei ba u khon tau Joseph bau la yam Henry mentah ni klem manpat nya kuliah ni ilap ban ni shem ba u Jacob om de shu tam tip bo khon jong u dang im le yu I mat khman ala ka jong ka shadem kudu o ni khon bo mod dor baros ka tab la yap mentau dang im kum ni mo ka de ka jing kemen nya u ka ba ma ong nan tar de bantang shu kwa on ra apreng oh thì nghe jam no stu to khot ka blai fuwe. Bad u Joseph u la ong ya laki para. Bad ya ka yeng u kpa jong u ngan de chiu ba ya thu hau paro. Bad gan ong ha u ken men han bo jonga. Bad ka yeng u kpa jonga ki bla judon ha kari kanan ki la poi hanga. Tawan pulis na tu dekat ka blai fuar. Bad kini ki briu kilong syarai lang brot. Naba kila julong ki babu jingri. Bad ya laki ken hun bad ya laki jingri. Bad ya baro kat bakidon. Kila ya walam ringkat bad ki. Dangi pai hakan ke benta. Ni I ba u Joseph ushim ya kalaka jong ke benta. Ban le ya keren bad paro. Namar hmm kani kadai hakari ke jong paro. Kamde kari ke jong Joseph. Wat la u Joseph udan hakakardan ke bakham halor. Asu wan hakakardan ke baar nau paro. Di hang ni u Joseph Ukren to ban ong ila ki jong na try kan comeback ila ki jong kin men to hom de ila ki para kajing penon kam ila ki para ngi so ko bakilang hapo jong im dai hmm tin rei la ngi kam penyar ni kan kam yarap ni ban ong ba u Joseph Ukren ya ki ba dia dai si para ba u namar ba u para jong u Benjamin u don lang em to hai di hang ni lai Ukren ba la ki ba long si para ba u bat ke bakham juat yagi ke bangiso bakalong deko kalong ya ka yeng ukpa jong u atau u Joseph dei se ubanta jong ka yeng jong Jacob hmm de ka jing penon hmm kamang ni ya ka yeng ukpa jong u kamut ya baro kat kibawan hiar na kari kanan abakila shem yu Joseph haga ni ka jing keren hang ni ka jaka ya shem u Joseph ukren ya baro dei tang ya u kpa la jong Mndei tanya ki himen ki para ki jong u. Kren dia hmm baro kat ki bawan ringkat pula ujong kapa. Dia kani ibu hmm aktin pareng ka household ke. Ki baro ki bau kapa jong u udan. Ha kita kat ki badan u Joseph u yo ikwan kren ye ki. Namar kani kalong ka kubor ka basyay ayu Joseph unle na ka banta jong ki ha baki poi ha kari Egypt. hmm Bat yu ye thu ya kata. Bat ka jing ong ka jong u ong ngan le kieu ban ya thu hau paro bai bai kin tin mo ngan le kieu ban ya thu hau paro kani kam da dei ya ka geography kani kan kam ya mir kan kam ya dei ha ka ba dei bat manu ba kam long halo bat manu ba long hapo ha ka bor hmm senchar ibu ong ngan le hmm kieu ban ya thu hau paro ka ba ni ba don hapo ka bor ka jong paro nanta ulet ban kieu sho paro ni bo paro kan kum ka jing thu ni paro ulong ha ka banta ka bahalo ara hai di ayu un ong lupunan kam leh ti kintin ki hin men hin bo jonga bat ka ying ukpa jonga
ki belajudan hakari kanan la poi hanga kani ka shulong tang ka jingle ra khubor ya ka balai thu teng hakili kilindong ki shakman wa pharo ula ailat ya ki jong ujuda ban phali shaw ya la ujong kupa jong ki nei ni kan mau bai ki episode ki shakman tementa kani hang ni abau Joseph ulai Syam yalau jong kupa baki lawan hiar baro nak te kari kanan nak long yeng jong kupa jong u mentah bagi apa hi Egypt kadai ni em ke kamram jong Joseph ban yat hu pat ya kata hau paro ừ, ừ, e kani ka long tang kata ka jing yat hu ka jong Joseph ayu bo haban le kom ubashim jingkit kali hapo jong ni ke hima hari Egypt. ừ. Pastor kawai ka bawan ha jing mut jong ka parang sa ko ya ka jing batai ka jong pi Mhm, kani ka jing ong ngan le kiu ban ya thu au paro mhm, ban ya shai pa ba kam mut ya ka location mo ong pareng ya ka ka wo shong paro le mhm, ka kham tho jing mut ya ka position la ne ka kardan ko paro mhm, ulong ha ka kardan ka bahalor mhm, uni unong le kiu ban ikran u Joseph uli ka kardan ka bakham po ha mhm, kata kajing yatrai kam senchar kajar lada bo tin phalen ka hierarchy jong ka administration to mhm, kani kajing kan bo pa kan tien ngan ong ha u kimben kimbo tatar to nei mhm, kani ka aidak lagi bakani ka de ka benta ka bo Joseph ushim ya ka benta ban long no kum unong yasa hakmat upharo na ka benta la ka jong ka yen ka sem ka ba kan thop yu pa ke men kimbo bat paro kat ki belawan lang bat ki se Egypt haduk ki jing jing do pro kamu mon kadai ka jing ya karen kadai ka jing ya sa kadai ka jing long muktiar ko jong Joseph nam ta la ka jong yeng sem ka ba jeliu bat ka ba yar madu paro namar hang ne kan kata ya ka jaka syong jaka sa ka ba ke area kan kata ya ka jing yo ya ka bam kasa nam ta ki priu ka jing yo ya uplang ukan bat nam ta ki jing ri kajing yo ya ka bat ya ki jing dan kam baro nam ta ubrio bat kum jo nam ta ki jing ri ma kade ki jing sa ke bala yar bat ka ba jrong le si kade ki jing sa ka ba rang ba ka jong Joseph Ahmad Paro ta ka dan man am sar so naka ei ka ba phi dang shu ai itu ke jikan tho tu haka ba ide bat bu Joseph so phi ong ba wong shin ya ka rul ku muktiar la ni mong ya sign kan num ya mir kum ta na mar ha tu ki lenong ki shakman ni i ba u Joseph la de bethu ya kata pang lo jong kwa au pharu bat u pharu ula de menjur ban ai kajakasa yaki bat udah haru ihtu ki jing ai sungu bha ya ya Jacob ya kata ti long ndade shu ka jing ya sa ken hitu ki hmm kentien ki ba u Joseph u pen pao hakmat la ka jong kalong yeng long sen